Ki ban ïalam ïa ki bad kumta ter ter. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party ka mih shakhmat. Bad haba ngi mih kaei kaba ngi leh ka long ngi leit ban pynshai sha u paidbah, ban pynsngewthuh sha ki paidbah ïa kane ka jingdonkam ban pynbeit ïa ka synshar khadar ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Namar lada ngim pynbeit ïa kane, ngi ïohi ïa kane kaba mih haba ngi ïoh ïa ka synshar khadar kaba la klet noh ïa kata ka kamram jong ka, kaba la klet noh ïa kata ka nongrim jong ka jingshisha ha kaba ïadei bad ka synshar khadar, ka nongrim Blei jong ka hok bad ka jingshisha ha ka synshar khadar. Lada ngi ïaid lait na kane, ngi i kein katne ngi ot, katne ngi lynñiar. Naduh ba nga long MP ngan ïathuh ïa phi, haba nga ïaid kumto kylleng sawdong, nga da i sangsot ïa ka jinglong, ïa ka dur ka dar jong kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Sha ki jaka kiba teng teng ngam lah ban dur kumno ki im hangto. Hadien 50 tylli ki snem ka light ruh ym don. Hadien 50 tylli ki snem ki skul kiba don ruh kim, ki la jah noh. Hadien 50 tylli ki snem ki jaka sumar kim dei shuh ki jaka sumar kiba bit kiba biang. Nga kren ïa kito ki jaka sumar ïa ki skul kaba la seng da ka sorkar. Ngam lah ban klet mynne ba nga wan sha Maweit, kaba ki rangbah hangto ki ong naduh ki por jong Assam la shna ïa kato ka surok, hynrei la shu ïeh kumto ïa kato ka surok. Kaei kaba kum kane ka jait synshar kabym don ha ka jingkitkhlieh, kabym don ha kata ka jingsngewthuh ïa ka bor ban sngewthuh ïa ka jingdonkam te ban wanrah ban synshar da ka lynti kaba dei bad ka lynti kaba hok. Dei namar kiba kum kine ki daw ko ki paidbah ngi sa mih kumne shakhmat. Bad dei hadien ba ka mih ka Voice of the People Party ngan ong ïa phi ba kum ka jaitbynriew ruh ka ïohi shisha ïa ka jingïapher ha ka jingsngewthuh ïa kane ka synshar khadar, ïa kata ka politics, kaei kata ka politics. Dei hadien ba ngi mih ma ngi ba u paidbah ngi i u sdang ban sngewthuh shisha ïa kata ka bor kaba don ruh ha ka kti ka jong u paidbah. Shuwa kato ki paidbah bun kim sngewthuh. Hadien ba ki la jied ïa kita ki nongmihkhmat, ynda ki la jied namar dei u Kynrad uba jied ïa ki shakri. Namar la pynkup ïa ka bor ha ki kynrad ïa ka ban jied ïa uno uno ne kano kano ka briew ban pynshong ïa ki kata ka shuki. Ka shuki kaba don burom, ka shuki ba don ka bor, ka shuki kaba don ka kyrdan. Na ka long MDC, na ka long MLA, na ka long MP, wat ïa rangbah shnong ruh hangne. Hynrei ynda la kut kito ki jingjied, ka la khongpong. U shakri u ka lang long kynrad, kynrad long u shakri. Nga kren ïa kata da ka nuksa kaba nga shem ïa lade. Naduh ba nga long MP, don ki briew wat ki paralok jong nga ki ong, ani nga shu salia ban phone, ym sngewnud shuh ban phone ïa phi. Sngewtieng ani ka kyrdan jong phi ba mynta kat MP. Nga ong balei phi ong kumta? Lada ym dei na ka daw jong phi, shano ngan long uta u MP ba don burom? Shano ngan ïoh ïa kata ka kyrdan? Shano ngan ïoh ïa kata ka bor kum uta u MP? Dei ma phi kiba pynkup ïa kata ka bor. Bad dei namar kata ka daw kum ka party ngi pynshai, ngi pynsngewthuh sha u paidbah ba kin sngewthuh ïa kane ka jingshisha ba ka bor ka shong ha u paidbah. Bad dei kane ka ha ka jingpyrshang ka jong ngi ba mynta u paidbah u sdang ban sngewthuh ïa kaei kaei kiba long ki hok ki jong phi kum ki kynrad. Ha kaba ïadei kum ka MP scheme, to ngan kren ka MP scheme. Kane ka MP scheme kaba dei kaba la buh da ka sorkar na ka bynta u paidbah kaba long 500 lak ha ka shisnem. Minus noh 10. U MP u la ïoh la ka jong ka tulop kaba sah ïa u ka long tang ban pyntreikam hok ïa kita ki scheme. MLA ruh ka long kumjuh, MLA scheme kaba long 250 lak ha ka shisnem. Ha ka 5 snem ka poi kumba 1337 lak ei ei. Nalor kato ka SRWP lane ka MLA scheme, don sa kiwei kiwei kaba dei ka hok ka jong u paidbah, kaba uta u shakri uba ngi la jied kum u MLA, kamram jong u ka long tang ban pynïabate ïa kata kaba long ka hok ka jong u paidbah. Kine ki dei kiei kiei kiba kum ka party naduh ba ngi mih ngi kren ngi ïathuh sha u paidbah. Bad dei hadien ka jingmih jong ngi ba u paidbah u sdang ban sngewthuh pleng. Ngim ju tip mynno mynno, ngim ju tip mynshuwa, ngim sngewthuh ïa ka bor ka jong ngi. Ngi sheptieng ïa kita ki MLA, ngi sheptieng ki MDC, ngi sheptieng ïa u MP. Kata ka long ka jingshisha. Hynrei to tip ko ki kynrad ba ïeit ba ka bor baroh ka shong ha phi. Ba kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka leit ban ïathuh, ka leit ban pynshai, ka leit ban pynsngewthuh. khamtam eh nga kwah ïa ka ban ban ïa kane. Ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party, ka jingmih jong ka party ka jong u Prah, ka mih dei namar balei? Namar ba ngi ïohi ba ka synshar khadar kam long kaba ïadei dur, kam long kaba ïadei biang bad kaei kaba U Blei u la buh. Lada ngi ïaid lait ïa kaei kaei kaba U Blei u la buh, ngan ong ïa phi, ka buh ka jingma, ka buh ka jingmynsaw, ka buh ïa ka lawei ka shisngi jong phi jong nga ha ka jingma kaba khraw. Dei namar kata ka daw nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u sei ïa kane ka party ha ka ïa bad ka por kaba biang tam. Hadien 50 tylli ki snem shuwa jong ka jingïaid lynti ba U Blei u sei pat ïa kane ka party. Nga sngew sarong ba nga rung ha kane ka jylli jong ka kam saiñ hima sima da kata ka nongrim Blei, hynrei uei ban sngewtynnat, uei ban, mo ban, uba sngewtynnat ban rung sha kata ka jylli kaba ki ong baroh baroh kaba jakhlia, kaba khlem pisa ym long, khlem ka thok, khlem ka shukor ym long, khlem ka jingpynbieit ym long. Nga sngew sarong ban ong ïa phi ki khmat jong phi, ko ki kynrad ïeit, haba nga jied ïa kane ka, nga ïeh ïa ka kam hikai shipor mynta. Hooid, ïa ka jingshakri jong ïa U Trai te ngan ïai shakri, ngan ïai sakhi halor jong u Kynrad. Wat lyngba kane ka kam ruh nga ainguh ïa U Blei ba u plie ka lad ïa nga ba ngan ïoh ban sakhi ban shakri u. Nga ainguh ïa U Blei ba don ki mynsiem kiba kordor ki mad ïa ka jingpynthymmai lyngba ka jingïalap election ruh da kane ka nongrim Blei. Namar kane ka dei kaei kaei kaba u paidbah u sngewthuh. Haba kren shaphang ka hok, ki don ki riew rangbah lane ki longkmie kiba ka dung haba kren ïa ka jingsynshar khadar ka hok. Namar ki shem ha ïing ha sem, kim shym pyndep hok ïa la ka jong ka kamram kum u kpa ne kum ka kmie, ka dung haba kren ïa ki. Bad dei na kata ka daw ki kylla kaba mut. Katno nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ïa ka lad ban sakhi u ruh lyngba kane ka jingshakri. Bad ngam babe haba nga rung sha kane ka jylli kiba kiwei ki ong ani ym long, ki ong ka dei kaba jakhlia kum ong ïa phi, kaba la ijli, kaba la thait, hynrei em. Haba ngi rung, haba nga rung sha kane ka jylli da kata ka nongrim Blei, ngan ong ïa phi nga shlur ba nga sngewkmen, nga hun ka mynsiem haba nga rung sha kane ka jylli kaba nga ïoh ruh ïa ka ban kren sha ka jaitbynriew, ban hikai, ban sneng, ban kraw ïa ka jaitbynriew kum u nongïalam ruh uba phi hi phi la pynkup ïa nga ka bor. Ba nga kwah ïa ka ban ïalam ïa ka jaitbynriew da ka lynti kaba dei kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi donkam ban wanrah biang ïa kata ka jinglong jong ngi kum ka jaitbynriew ïa kaba la pynanam ha snieh jong kane ka pyrthei. Dei kata bad kaei kaba ngi lah ban leh ka long ka syn dei kaba ngi sdang na ka synshar khadar. Ba kata ka dei kaba ngi wanrah ha khmat jong phi ko ki paidbah. Dei kata kaba ngi kren na kawei ka por sha kawei ka por. Naduh ba ngi sdang ïa kane ka party ngim don da kawei pat, ngi shu pyni peit kane ka jylla jong ngi ka long kumne. Ngi la hiar, hato phi kwah ba ngin sahdien kumne kum u shymprong uba nang ran dien? Ne phi kwah ban kiew? Kata kaba ngi kren. Bad kumno ba ngin kiew, ngi ong don kawei ka lad ka lynti. Kaei kata ka lad ka lynti? Ka dei tang ka synshar khadar kaba khuid bad kaba hok. Ka synshar khadar kaba don ha ka jingïeit, kaba kum ka party nga sngewsarong ba ngi don ka ha ngi kata ka jingïeit ïa ka ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur. Nyngkong eh ïa ka synshar khadar ha kane ka ri ka jong ngi da kata ka nongrim Blei jong ka hok bad ka jingshisha. Kaei kane ki dei ki daw ko ki paidbah ba phi ngi donkam ban sngewthuh balei ba ka mih ka VPP. Lada kata ka synshar khadar kine ki snem baroh la leit noh ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Ngan ong ïa phi ka VPP kan ym mih, nga hangne phin ym tip, phin ym ithuh ïa nga kum uta u MP lane kum uta, mo, uta u MP. Lehse kaba jingithuh kan long beit tang kum uwei na ki nongshong shnong hangtei ha Block 6 hapoh ka shnong Nongsder, tang kata kum u long mynshuwa. Namar MLA ruh ki ong, ei, mano ita ba shong ha Nongsder, tai Doctor Ricky, ym don ba tip. Mo, te hadien jong ka MP election kaba ki briew ki sdang ban tip. Bad hynrei balei ba ngi mih, ngi mih namar kine ki daw bah daw san ko ki paidbah. Bad lada ngim leh ei mynta ngan ong ïa phi, shano ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga jong phi? Shano ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi jong nga? Kynmaw ka politics ka dei ka kam kaba kyntang kaba ngi donkam ban pynkhuid ïa ka haba ngi ïohi ïa ka da ka jingjakhlia. Ngin ym lah ban pynkhuid da kiwei pat ki lad lynti, lait tang da ka lynti bad ka nongrim Blei kaba long, kaba U Blei u ong tang ïa ka hok, tang ïa ka hok men bud bad kumta men im. Ngan ong ïa phi ko ki paidbah, ka jaitbynriew jong ngi, ka jylla ka jong ngi ka donkam kyrkieh kyrkieh ïa ka ban pynbeit ïa kane ka synshar khadar. Ba nga ju ong, lada kiwei kiwei ki party ruh, lada ki kylla kaba mut ha ka jingsngewthuh ïa ka synshar ka khadar ha kane ka jylla jong ngi, katno kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew.